ni piang subhaya pi barok ki viewers kinong page kinong ngap ya kan ka gospel channel bat ngit kem pinyo ka jingker khu lengba kini ki jingikai jingruai bat ki videos barok bat ni kerpa ya pi ba pin subha ban share lam shaki blog ki jong pi ba Blei un ker khu ye ki barok Blei shibon ngine puli haga ne po naga gospel Ioannis kalano ba pra nang ta live for arga record ko malong maneba ngine wat ya ka jingshisha bat hadin mangla shem ka jingshisha ngin bat scam ya ka bat nginom sha shu ba ka kijat ane ka jimot ba khat jungi kanang ki biang na ka ta ka jingshisha ka record ka ba live for ar kong ni bat pin yu ithuh ya ka ta ka jingshisha bat kata ka jingshisha kan pyllait no yepi kwa ban ong ba pi yong lang ye ka ne ka record ong lang bat nga bat pin yu ithuh ya kata ka jingshisha bat kata ka jingshisha kan pyllait no yepi pi namar balai ngi ki breu bun sien ni don ha ka ek ka ba lab nang ba ka jingshisha kam don ha breu ka ba kambun ka dai ka jing boman ki jingmot jabr khat jong breu kilong boman ki kam ki jam jong breu kilong boman nama balai la kha yangi naw te department jongi bar ka commitment jongi o adam bar ka em ki bal hapno naga ka jing don kat jong balai kila le no ya ka bom dai kila kongo no ya ksut bel setan kila hapno ka per edan naga ka daw ka jingshisha kam don shu how breu nama balai un neu setan ula yo ban syukor yeki ka jingshisha kam yo shu ban song tun rai ka don jong breu de satang anda nging ithuh ka jingshisha bar sa pyllait no yangi naga te ka shrip ka jong setan namalar yam yangi haga ni ka berthai daki buj thap ki ba per jong utaw nongshen namaka tai tugine wat ya ka ne ka jingshisha u Jesu Kristus ba pinyo ithuh ya ka da ka jingshisha bat kata ka jingshisha kan pyllait no yepi kan pyllait no yepi nga bat ngilang baro ngidon kam banda ithuh shina bat ida ithuh shisha ya kata ka jingshisha bai ngala ban ong ha ka ne ka janmit ngala rai ha ka jimut je khat jonga bangan amla setia ban kren tam lane ban kren duna naga ne ka Ktien ka job Blei lare kumnur ka kren tam sa ithuh yanga sa ong yanga ba phila bakla namar Blei yo kumno ni kren tam ban ni kren duna kalong ko penjot yo pat ba kuma penjot iki bange penjot iki permenget ni ki breu ni penjot ya ke emlang ka salang da ka bangi ki pastor ngim sama la ban kren tiket ko Ktien ka job Blei tingi dei ban doni ka jingsha ngi ithuh ka jingsha bat ngin long ki breu hadin bang ithuh jingsha ka jingsha ka pyllait ngi bat ngin kren be ka jingsha ha ka ta ka jingi kai ka jingi lane ka jing em ka jingi bat na do siang ngin yeng be ka jingsha nginom nget ya ke balong shabar na ka Ktien ka job Blei amen habangi pulis ne terter u Jesu Christ u batai ning kong eglong u dema u kalenti ka jingshisha bat ka jing em de kurani kata gospel Ioannis long khat sao do khat ban reu phila ban tho tang ba nganam ngam e hang to man ta jan me ngan kren kam lang kot u Jesu ang to wong ngalong kata ka lenti ka jingshisha bat ka jing em de kamala danga bat ping ithuh yo Jesu kalong ka ban ningkong tam ya ka ba ngin rung sya ka ne ka jingshisha tangna ka jing tip yo Jesu Christ the set of information sipang o Jesu pinam la ban yo ya ka jing penem tang da ka jing tip hanrei hap ai lat yo Jesu Christ ba un rung ha ka donut jungi ba bangin im do Jesu Christ hang ta ken ba ka ta ka jing sha kan im hapo jong ba jong pe ba un tap la ni un penlong ya ka jem ka jungi bangin yang biang saja sin ha ka jing sha namar Blei namangi don ha ka ta ka fallen nature ka ta ka jing long ka bal hapno but they tangu Jesu Christ balaban iPad ya kata ka jing pen em ba de kata ka jing shisha ha ka jing em ka jong breu ti nang da shu ngan puli nang bakan kam shai shu epe naga gospel Ioannis le nang bakhat nyo ka de khot ru ka bakhat nyo Ioannis khat nyo le nang khat nyo de khot ong kom ni
To pynkyntang yaki da ka jingshisha ka Ktien jong me kalong ka jingshisha ong lang bat ngaya ni ka Ktien. To pynkyntang yaki da ka jingshisha ka Ktien jong me kalong ka jingshisha. Pi u Jesu Christ upen syai ba duai ru ya ka jingduai. Uong ko pa to pynkyntang yaki da ka jingshisha ka Ktien jong me kalong ka jingshisha. Nama katanga ong apedeng jongpi. Lebih kuat ya ka jingshisha kade ningkong da kane ka Ktien ka jong Blei. Hawa ka Ktien jome kalong ka jingshisha ka kade kane. Amen. Kane kade ka Ktien ka jong Blei. Ladangi ko ngu ya kane ladangi ngeje kane bagi le praktikal tik-tik kat kong kane. Kan ai shisha ya kata ka jingkremen ka pura junom la junom. Laring sa yapno na ka bertairu compare tang bahabang ila le ka jingshisha u Blei u pediang ya ka mensim ka jong pia beneng. Amen. Ngasngo kumni laring ngim kran ya ka jingshisha laring ngim hikai benya ka jingshisha lar kumno ka jikai ka ji kalong per kamon ngila syukur yo pajba ngila syukur ki benget badada ki benget ki lekno shedu jok tang na ka daw ba kim tip ka jingshisha ngihap kit kri mangi. Yagas nam jongki an pan na kinong syarai. Tinagat kadaw ka don kam yang don kam yangi. Bangi haban dat kren tiket kum kene Ktien ka jong Blei. Nginam laban kren duna. Nginam laban kren tam ban besut lani da ka ba tep da ki jingmut je berkat jonga ba jongi. Dagi opinion la jong. Dagi thoughts la jong. Ka Ktien ka jong Blei ka ba ki jingmut jong pi kim long kum ki jingmut jonga ong Blei. Isya leno basan tosan thoi kata. U Blei kwa yang ngabade pi bangin ithuh ita ka jingshisha bar ka jingshisha kan pyllait no yangi. Bar omde nang kata kolong ba kana long ya ka jem ka jungi baro ba nginam babe bat nginam du ya kata ka bangi don kam ka jingem ka jungi. Tungan pyllait isya san tosan ka dekhot ngasdang ban riu torter Badan syem ni ke bentak bakam harum kendiat kongkum ni. Wat piot rai ke badang laban syem yu. Tu kerpad yu ke baudang hajan. Tu ubaman un ino ialah kelenti. Bad uriu bom hok ialah ki jingmut. Tu un pai syut rai bad un isen yu. Bad syut Blei jungi namar un maphar. Namar ki jingmut jonga. Kim long kum ki jingmut jong pi. Lemne kelenti jong pi. Kum kelenti jonga ong utrai. Tuan ong ini ki Ktien nadin jonga. Namar ki jingmut jonga. Kim long kum ki jingmut jong pi. Lemne ki lenti jong pi. Kum ki lenti jonga ong utrai. Ki dena ka kadaw ni habana wa. Wamba ki jingmut jonga kim long kum ki jingmut jong pi. Ti dena ka kadaw ni haban pendem rit yalade hakmat jong Blei ban tip ka jingmut jong Blei. Nalor bangi pule ka Ktien ka jong Blei ngihaban long ki breu ki pendam khnang ba mensema ko jong Blei unyo jaka ha ka jem ka jungi ban hikai ka jem ka jungi daga ka hikai ba kenja Blei ka jong o tangkal jinglet puli theology tangkal jing ka jing shahikai ki breu ka jong Blei la kino lada am dan ka jing trei jong mensema ko kalong tang ka jing tip kalong tang ka information henry kam don ka bor ban penim yo breu Nagat kadaw ngidon kam ban phai biang sa chisin sha ka jisha phai shau jisu phai sha ka Ktien ka jong o le ka Ktien ka jong Blei ko ngu ka Ktien ka jong Blei ya ka Ktien ka jong Blei bat ngani thu ye phi ba kan long shisha ka ba phi mat ya ka jing ka khu ka ba shisha ka jong Blei bat phin le chebeneng tikna phin le chebeneng namara ka si ba khadu wat ka jing bisharu on bishar kat kum ka ne ka Ktien jong Blei. Amen. Waru Paul ong ni ki Ktien ong ba ya ka jing bishar klong kat kum ka gospel jonga. U Blei se bishar ka perthai kat kum ka gospel ka jonga. Namar Blei namar ba. Lahikai ba de. Jesu Christ ru ong ba ngangam bishar ye no Nei kata ka Ktien ka bangla Quran hafi kan bishar ya pi hasi bakadu. Tidna kata ka daw ka dinang ni. Ni haban wat binya ekani.